Tany yap apa was Kastil district de kawai na ki jagarap lakalong karep jor rap kaba bat kube tek jat jing tung kadi ke jaga kaba sbo bat kaba long bha karep karyang hne ki don ki kap ne ki por kaba ki wan ki jing den shop jong kamaryang lakalong upria uslap bat kiwi de ki bor jong kamaryang kum tahu sam arajar apu ar ki nong rap motor ki badan rap hakan de ke jaga tahu yap nama ke jing den shop baga jing penjat de ki bor jong kamaryang kum ta ki nong rap lang ba ka jinglam jong Sang Hills Farmers Union po ka jinglam jong ba lumlang kharsimli obolong o president kilaiban ujol ni ajing thona chaka district horticulture office nakataban panjingrap nakateka office handai nadu usam ajara pu ar hadu manta ampat chuna yo satya yakinu kinu kila jingrap kumtan nakaliang ka seng leiban no show deputy commissioner jaka West Kastil district makar padi ubat ano ka relief ni ka jingrap nakata kinograp ki blamat yakini ki cha panjat aki board jong kamaryang nakaliang jeng ngi ka Hilfa Marinian West Kastil District hadin ka jeng karpat jeng ginong rep ba lais na mensua nakaliang jeng ngi ha ka bunai April jeng snam ajar ar ngil le kendu ya district horti officer ba halor ka jeng jot ki motor ha ka thanyam yap bar ki jaka ti hendrai ha ka tu ko la lum thup ya ki taki bajot ya motor hendrai hadu kini kisingi amsyam lapat yo kinong rep jeng ngi la karpat biang ngi ke interview ka hil pamilian ka dega way ngi seng nong rap po West Kastil district ban nakaliang jengi ngi hang ni ka ar khandai trek jong bunai February bunai baladap ngi de kendu ya I sahab deputy commissioner district yang West Kastil district ba ngi kendu I kerpari I ba in yarap lem ban plan no nang bakar relief fund tin nakaliang jengi la kular ba in sa yarap ban le no kam kloi nam ta kinong rap ma lais nam nunang padio ngi ba nakaliang jengi ngi ba I sahab garot kumba I kampai khamat kinong rap ngai ba in yarap lem nam ta kanika skep